Khubor ka Batesi TV. Lawan Rashapi da ka Orange Nissan Loom Sopo near Fire Brigade Shillong. Ringkat bat ka net footage. Ordar mapi. Minwan ra mangi hakerdog ying jongpi. Kahanyo Trip Integrated Territorial Organization Hito mentakasngi kalai terik ubenai nailar arajar arpuai kalau Ujor ke Deputy Commissioner jong ke East Khasi Hills District halor ke Jingïalang ban Pyllong ye ke Jingïalang ka lai puai terik ubenai naitung arajar arpuai ha Shillong ye ka sengsan partai BJP jong ke 19 South Shillong constituency watla kaladon ke Jingkhang Persha nomor ke Jingdon ke Khalam Jingpang COVID-19. Hagani ke Jingïalang le don langru National General Secretary ke BJP u Arun Singh nangta ke dekat jong ke parti bat kiwei ka Hito ka kwa ban tip hagano ko nongrim la ailat lani ka ei ka senjam balale ban pensitom ya ki ba penkhen ya ka ai ina ka liang jong ko seng new trip integrated territorial organization sengkme mentaga sngi ngila pha ya kata ka letter Jende kita ke City ban panjing percaya nai Deputy Commissioner jong ke East Khasi Hills halor ke Jingwan jong National General Secretary jong ka BJP mentang singi hingi la de pa e dorkas dak bo burom ye kata ka COVID protocol ngi klem lej ban ye kendo ye imar khmat hendrai ngala shupa no de kamir khnang ba nginum ye tungkho ye ga bor ka an hakine ki klenti singkeng ki panjai yang bangi burom ladangi burom makiru kum kinong thau an ki de ban kalian ke jongi hi ngila de bekren hi rak basai lada ma I imai ya ga jing penchai shau pat ba bat shangi tengi ru nginum kali shu ina ya kren shu hi bat king in file ba ya ga art ai lada ya wat ga art ai kim ai kat kum ka jingba ga jubab ko biang tengin sawat pat de kiwei kilat kelenti lada ki ki pengkhen ya ga an ta mangi tharai maki li bala nang bala start kum ba ong mena ngimdon kam hi kum ba ong kentin nong goi sermonize lani begin hi kai begin preach pan bara ngin jalap ye I kat kum boy I hapo jela ga jongi ngai I ba kane ka ta ka epidemic act idan itu ibong lada in good faith kemudian you kata ka bom tak mas lani no ka jingwan jong tu home minister ang turu menakan dia kadu ta menteri korbari klendeng mas ladang mangi manga mapi ki pajba ladang deng mas ta kemut sanspa 1000 kelayu ladang edisi kamla ban pensyai hi ya kata pat ya gitu ki kendon ki bala ayu tengah sukun tu ki pajba ba pisia ki bala sya fine ha ge bor sarkar lepat na yu tu bisa ba ki ka kane ka ani pleng dai tang ye ki berit beria yu long he tene kaliang ke jong ngi kwa ka jing pensyai gen ba lada I DC ila ai kane ke jingbet halor kane ka meeting rane kata ka Jingïalang ka blalong hapo 19 South haga boy la don lang bodi minister bodon purom jungi bang sudah bam smai bede ru MLA jong ka 19 South Shillong lada ai ru ye kane ka permission ngi kwa ba intip ba ila ai hakno rukom bat lada ai ru bale ila sngap jar mentala laisni ai bi de ka basai khnang mangiru ngintip ki pajba ru ngintip ba ka backdoor entry kadon hapo ko office badon purom jong